Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 7 haduh ba 12. Ym don uwei na ngi uba im tang ïa lade, bad ym don uwei na ngi uba ïap tang ïa lade. Lada ngi im, ngi im ha U Trai, bad lada ngi ïap, ngi ïap ha U Trai. Te kumta lada ngi im ne lada ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Na ka bynta kane ka jingthmu U Khrist u la ïap bad u la mihpat, ba un dup long u Kynrad kiba ïap bad kiba im. Balei ken phi bishar ïa la u para? Lane ma phi, balei phi ibeiñ ïa la u para? Namar ngi baroh ngin sa hap ïeng ha khmat ka khet bishar U Blei, naba la thoh, kumba nga im, u ong U Trai, man ka khohsiew kan dem khrup ha nga, bad man ka ktien ka thylliej kan ai ka jingïaroh ïa U Blei. Kumta uwei pa uwei na ngi un sa ai jingkheiñ ïa lade ha U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 27. Nga ngeit ba ngan sa ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri jong kiba im. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan tieng? U Trai u long ka kut ba skhem jong ka jingim jong nga, ïano ngan khaw eit? Nga ngeit ba ngan sa ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri jong kiba im. Tang kawei nga pan na U Trai, tang ïa kane nga wad, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai baroh shi lynter ka jingim jong nga, ban ïoh khmih ïa ka jingitynnad U Trai, ban wad jingtip ha ka templ jong u. Nga ngeit ba ngan sa ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri jong kiba im. Nga ngeit ba ngan sa ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri jong kiba im. To kyrmen ha U Trai, to long uba khlaiñ. To pynïaw ïa la ka dohnud bad to kyrmen ha U Trai. Nga ngeit ba ngan sa ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri jong kiba im. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ki nonglum khajna bad ki nongpop ki la wan tur shajan ban sngap ïa U Jisu. Te ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïathnum, ki ong, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki nongpop bad u ïabam ruh bad ki. Kumta u la kren ha ki ïa kane ka pharshi. Uno na phi uba don 100 tylli ki langbrot, lada u jah noh kawei na ki, uban ym ïehnoh ïa ki 99 ha ri kynjah, bad leit wad ïa kata kawei kaba la jah haduh ba un da shem ïa ka? Bad ynda u la shem ïa ka, u bah ïa ka ha la ki tyrpeng, u da kmen. Bad haba u la poi ha ïing, u khot ïa ki paralok jong u bad ïa ki marjan marpa, u ong ha ki, to ïa kmen bad nga naba nga la shem ïa ka langbrot jong nga kaba la jah. Ha kajuh ka rukom nga ong ha phi, yn don ka jingkmen kaba khraw ha bneng namar uwei u nongpop uba kylla kaba mut ban ïa ki 99 ngut ki bym donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Ne kano ka kynthei kaba don 10 tylli ki sbai rupa, lada ka jah noh ïa kawei ka sbai, kaban ym thang ïa ka sharak bad sar ïa ka ïing bad wad bniah haduh ba kan da shem ïa ka? Ynda ka la shem, ka khot ïa la ki lok ki jor bad ki marjan marpa, bad ka ong ha ki, to ïa kmen bad nga naba nga la shem ïa ka sbai kaba nga la jah. Ha kajuh ka rukom nga ïathuh ïa phi ba ka don ka jingkmen ha khmat ki angel U Blei na ka bynta uwei u nongpop uba kylla kaba mut. Ka Gospel jong U Trai.